Hari kepuang iwan biang sepi, saya kejeng pusan ke pamala katayo. Meminta ingin yo ia kejeng perkat bon lam kemat dai pastor si Majaw. Sepang ujisu ubalong tamu kalinti seulai. Bajua kata ingin ia snok ketilang man mani trialing ba kejeng ruai, ingin yo ru ia kejeng duai. Ni kong nga ai ngo yu blei ya baro ke jingker khu ke bo try ulong ra ha ke jim ke jongi mar kham tam ye ni ko por ke ba kerpang ka bong yo ban puson ban play jimot ya ke ni ke tin na ke ni ka tin ke jo blei ka benta ka bon wan ra ha ke ni ko por ka long nga long ka lenti ya ka ba pen shong nong rem na ka gospel jing Yohanes lanong khasau ka khot ka ban riu ki ken tin ki bo ong kum ni u jisu uliat khu ho nga opolong kata kalenti bat ke jing shisha bat ke jing imdi om don ubawan haukpa henry tang danga bona pleng jungi ni kin mau ya kin ki ken tin ki bau jisu
ula kren hakisenran jung uong nga ubolong kata kalenti but mentaru ini pe tangya kini kawehi kabenta kabong nga ubolong kata kalenti kini kijing kren kija hakamit kaba khadu shwa kajing sa narpna kajong jisu hakaniam kajinglan shwa kini jisu ula sat yaki kijat jong kisenran oleh thu luparu ya kajing sha dino kajong u ya thuru ya kajing len kajong Petros bat kumjuru u ya thuru ba shen on salenyo hawau jisu u ya thu hakisenran ba ulong kalenti kadon kajing tmu bat kajimut ka ba kraba halor jong kini kabenta menta larangi tmu bale jingle shanu ni konge ni don kamban tip shei ka bang himot ban len bat nangno kalenti bangin len khanang bangila ban poi sha kata ka jaka ka ba ngi tmu bat ida kwaru ban ya kalenti ka ba khamha ka ba khamsuk bat ka ba kloi ban poi sha kata ka jing len ka jongi ni kong ki khon ki jong blai ni don kam ban shania tli how Jesus Christ ha shilantar ka jing em jongi ba ban ya ata ka jinget ka ba shisha namar mau ulong kalenti ba dei tamu ubala ban yalambe tekingi sha ka jaka ka ba shisha mar ulong kata kalenti kat kum ka gospel jung Yohanes tolong si po kat khot ka ba nyau hadu arphoi hangdingi i bau jisu uyanu jorga di bat unong up langbrot bobha bat yang ngipan kum kita kilangbrot dalele kinom jet daladi hi ya kalenti ka bakin ya bikin yo ya kata ka jingsngan ka babiang lani ka jingida ka babiang henry ki shanya tuli how nong up langbrot ngiru kum ki bangai larangi kwa ya kata ka jingsngan bat ke jingeda ka biang ha ke jim ke jungi ni don kam ban shanya tli how Jesus Christ ma de tamau ubulong kata kalenti kenya iwe inuksa iberet ba udon we brio ubale chinglai like aeroplane bat ushong ha ka first class section kawai ke aerostas kalawan ban truai ya kata ke jingdi kablong ke jingdi ka ba penbuat ti onda haba kalawan ra uni ubriu ula kentat ya kata ke jingdi bat kini ke air hostess kala lei phaino bat shen kalawan sachisen ban trwa biang ya u bat ha kete kapor kada ra ha kapliang kum kada ke jing buram ya uni ubriu henrei ha kene ka kentiru uni ubriu ula kentat ya kata ke jingdi bat markum ta kini ke air hostess kala lei ban yatho how manager yak ei boro kablaja pat hagni ko po new manager ulwan ra yang ya ta ka ju ke jingdi ha ka pleng bat kabla pani tenat da kisentiu ba new manager ula kli ya new brio hatu don kanu ka jing shakri ka jongi yo ka don kanu ka jing bombit bombiang bat hangni manager ula ong ya uni ubrio shim bat lekamen da kini kejingdi henry kei ka baja uni ubriu ula juba uong ba nga ngadei uta o krista henry hadin kata ka juba ka jong uni ubriu bat nangta uni umani jaru udang yai terwahi ya kini kejingdi hangni uni kristan ula ong ya uta umani jaw boleh ba phimle ban ai ban di nikong ya upailat umani jaw ula ong kumno upailat ula ban di ya kini kakya namar udon ha ke duty wala da udi kini ke aeroplane kala bakan crash bat kala bakan petai bakan ha bat baro ki passenger kilaru bakinia uni ukristan da kita ki umat ki belajar da ka khmat ke jong uong ngaru ngadon ha kata ke duty ngadon ha ke duty bat mentaru 60% ngadon ha ke duty bat ngamla ban shimenta na kini ke jingdi
Markata ke duty ke bangadon kalau ban yada ya kata ke jingai ke jonga. Ye hangning i ba uniu Kristan om shimlang ngop hakidaki jingdi ke ba pinbu an nomor usko tho ba kata kalenti kalong ke ba bakla bat kalong ke ba kenliang ba usko thuru ba kat ba udang lak ban ring ba penhar musim udon hakata ke duty hakaban gele ban poi syakata ka thong hakaba utrai jisu ula penkre ya kata ka jaka na kamta ka jongi laringi bod yau jiskris on yalam be tek ingi syakata kalenti ka wasisha bat u jisuru ula krensha bat dei mau ubolong kata kalenti shau kapa bon ki brim ki wan ya kata kalenti kapasuk ban poi syakata kalenti kapasuk henrei kimshim satya yaka kadau tunrai kalong namar ba kimshim na pedeng yau jisu kum unong penem uba shimet jongki ma deitang lingbau jisu ubolong kata kalenti ban poi syak jingsu kabam jukut jisu ulong nga ubolong kata kalenti kat kong kasam jong david tolong like nyo kan khot kabasan ka ong kum ni do it yala kalenti how try kedai kenyangi ban it kalenti how try jisu kan ba mau ulong unong yalam yangi syaka jingsu kabam jukut doble unkar khui kini kintien baro amen ngai kuble pi baro ki bapet yang ni video hakani ka por ka bamenta to blai nang khar khu ye pi hakaji im gejung pi ka bam mana gaski ba to ni wai no ni gi jishkri ge jungi to ni dwai phajungi bahamneng ya aingu emi ablai si sien ni gejing don ni kat ka jome ya gejing ye ke jome ablai ye gejing im gejungi ka bam mana gaski ba ablai hani ka por ni aingu emi na ya khtin ka jome ablai ya ka bamila ai hangi ya ba shkri jome ula pinshai shingi hakani ka por abe ko pa ya ka ba hakaji im ka jungi abe ko pa yide ma sotho abe yano bangin bot bat abe yano bangin shania abe ko pa bat de tangya me abe chisu bolong ta kalenti syakata ga jingsu ka bam chukut abe ko pa ya ba mela kular yengi abe ko pa to ai ba kini ki jing pinshai abe da ktin ka jome abe hani ka por ai kilong ba sothet hakaji im ka jungi ya ba kumnungi nang ya bangin parkhat ba abe ya la ga jong ka jing im ya bangin bot bat ngin shania abe bangin nam syak alam paklana abe ko pa hagita kiji linti jong ka prathai abe ko pa kibana syakadang ba syakaman abe ko pa jisu goro bat abe ngin shania abe hata ka linti ka balong mame jisu kes abe bat ngin it la ka jong ka jing em abe ko pa na banta bangin yat hata ka linti abe ko ba ha ka bala man yalam ni syakata ka jisu ka bam jikot abe ko pa ai ba ko we kan sim go pet ngani ka video abe ko pa kinyo shipon ke jing ku abe shipon ke jing pesung tho na ktin ke jomi abe ko pa baganang nang shania pe nang abe ban it abe ko pa ban nang man bot ime adu menta siru ki bom jikot abe ko pa abe ha ba wan no to ai ba ke jing e ba ka jomi ke jing ai ke jing khun jomi skris lam ka jing slok ba hun ke bathyang ke jom na sim jomi ai bakini kibalong lai huwe blai ki chonglem chonkat ba ki ba shakri yame habaro ko ke parthai be ko ba ki ba dam bat mani yame manta ba la karta amen